Ha kasngi palay kasaw tarik na itong arajara posaw. Kinoyalam kahanyo Treb Youth Council sengkemi, rengkat kinoyalam bahkamat jo kahanyo Treb Youth Council West Casils District. Kilala siya kasinong nongkulong banyadan lang, ha kajimpli ber-IT ya kaying, siya kihinrumut kishipara, ki badai ki kunswet, ki bawnan kemi dan kepasyu, kabalayarap ban maramot bat penbaha, da kaseng HWC nongkulong unit. Ha ketika kasngi lapan skemru ikinugit kam batmai, nakabenta kasamoy trikam jong usnem arajara posaw arajara pohanreu. Dawa roy kupar senram ubere presiden kaseng kemi hadin balada ban penskam ba senram ulai ka jingkran bat ka jingkan tu ikinugit kam ki bathamai ute uno yalam kaseng haba jingkran hakte kasngi ulong baghanyo Treb Youth Council kala persangkat bakot la kabor ban train ka mata ban wanra ka jinglong ka wei hapne ki pajba nong sosnong ka jela banile persya ek kam bamsa bampong barat dingkhong iki kam sniu kam tame banile persya ek jingjele udrok ubala sa priansted bar ubala te amrawi ki kun samla daga jingtip briu tiplay Bat kemensim ie ila kajai benrio ngikular scam ban trey hok klem kan randian ya kari kajai benrio nyau trap lengba ka nyau trap Youth Council ai bu blay nong bu nong thau un lam lenti bat penshat boringi hakipor baro kublay shibun fila panesong Kiperkat ibang ada nong suar magi klet bangarong ada hiu ba ubala khalasan ula penhe pensan hanong kendong ngadai traisnong na po syala kasnong ke batang si kilometer lala banjam sepo ri Bangladesh balesi kade kata kada o pelong yang abang nang iki gentin gumala keren di sodar mene ki jat gentin ki ba fero fer howat la penhe pensan ru yang asiteng na kajing ga jongang ada na po silong naduk ke kelas 7 ngeladon hasilong haduk ke ni klip mat ko menta bangalapoi kha aba ya keren kino ilam mene naduk ke basdang baidi ka jinglong jingman jong kani ga yeng ke sem kai ke pelong ya ke choisi nong klung unit ban shim ya kani senjam ban snai kani ga yeng ka pen kan mau ngai ki kentien ki boong ba what up kermen ba ka jingerap kan wan na shiliang jong keduriau ba lani na silyang jong ulo kajingarap kedon kini kilong hong kti ki jonga ki jong pi larangi kwa banyaram yanu ru kan mau ngidon ya kabor hala ka jong kti bakata ngri singjam ka baki nong ngaso kumen baki nong yalam jong nong klung unit kishim ya kani sinjam ban tei ban shna ban penbahai ya kani ga Bak kumbuong kumbagkhtien goong bagakam ke keren khamjam ban ye gakhtien ngayos ngowe kani gayeng kakum gajingtip ka jonga lasna na du ubnai September jong snem arjar arfulai bala pendep hadu ubnai Julai Jun jong nu snem komut ba bansna ini yeng ibakat ne kasimpor ye kini git khot ke jongi ki sipai ke jongi hadu khandai banai jen ladak bagi chuaisi jen ladak bagi nongelam juga chuaisi nongklung unit lane jong HYC West Casils kidai kibrio ki ba ban le krong lane ban api ki trok na lenti singking na trai kadi ga yeng tangsi tayo ngila la ban sna kata kadi ga jing sisya yo sngoi ga jing kren jong president jong nongklong unit ubang ba kibrio le se ki keli jing keli bayo bisa na e ke HYC ban sna ya kani ga yeng ngaso ban ngaso tanat nan ngaso kumen ban pente bagi HYC hakini gi jing ya lenti ki jongka sao shipau tuli kisnam bangin rakhi au tong maumer ka jingdap shipau snam ka khat nyau trik jong mentau benai ilala bansna ya kumba sao tuli ki ye ilala banyarap ya kumba sao tuli ki long ye ka sora circle kelasna ya ka yeng jong ki kunswet ang te po mau shamong ka maulai circle kelasna po maulai ka shela area unit kasna hangti po hasnong shela bat kani gdi yeng ka basa ko le si nakliang jong kisna trikam jong seng kila yo banyaram hoi ki bobun ki keli ya ka jingkeli ka ju ka jingkeli bayo pisa na e banyaram arsnam kum gajat penring ya kendu ya ka khlam covid ngi so sarong man ong ba ka seng HYC gdi ga we ni ki seng balang hapo ka bri nyutrep bagi ni ki artli kisnam ki ba ka jat benri borok ko we ka mat ya ki jinge kijing ya kendu bang don kilong yen ki bomla shu ban thiet
lane ban yo ya kabam rega seng la le keleng saudong jong rilum khasi ba jan tia ban no senyang ki jing rap umdei na mar ba kinong elam jo kai chwai si ki ruspa umdei na mar ba ki khot jong kai chwai si ki ruspa andre ka mensiam ban sei na la yeng kumbo ong du samla lumlang mane ba ba thiet nam ta jong la ding ki kan maru ban thiet lane ban yaram ya ki wei ru kata ka ka mensiam bat ondang ila sedang ya kakam ngiyo iru ya ki wei pat ki parri ki ba wan ban no senyang ya kan mau ki kintien jong to ka jing ruai kori ba i jongi ka bong ba hapar thei khamnyar ban shem shisha kumpha kori khasi om jidon nam sni ki ba kan sha kumba ja pat hakwi kiri haki ars nam ki jing ya lenti ki jongi kum ka ja bun riu ya ka khlam ko bet ngem shim la yo sngo ban yo sngo wat tang ko wei ka long yeng la ne wei ut khot jong ka ja bun riu ban yam na ka jing yap thangan om don hoi na ka jing pang ko bet ila yo ngela mat iki jing tu iki mensim ki bokodor ki bahing hasem ki jongi dreu nong bu nong thau ula ai yang ini kari ke bi ke jongi ula ai ru kata ka mensim bangin i ila ki jong ki paramarjan bangin i ila ki jong ki pardo ki parsna haman lagi snong ki bangilan haman lagi jaka ki bangilan ni so thu bakajat pendiu ka jongi kadang don ni kata ka jing tiplam ka jing sulam lading ya i lau jong paramarjan bo umdon bam umdon khau umdon kanu kanu ka jing ban pen kedang ya lading i kloi ban yaram bat ngi so sarong ban ong bangi dang dei ka bakum kata ka jat benriu bat ngi khmi lentiru banang ni syakmat kata ka jinglong kawi ka jong ikum ka jat benriu ban yarap elo jong upardo uparasnam kandang ya piteng ngi so sarong ya kikam ki ba ka HYC nongklung unit klale ban shna ya kum kani ga yeng ngi khmi lentiru banang ni syakmat kanang la ban keneri ti jingerap ki jong ka ya ki wei pat kilong yeng hak pok kani ka snong bat kumju ru ya kani ka West Castles lengba kinong kitkam jong HYC West Castles district hi barok we ka jingya lenti ka jong ni kum ka seng hakini ki shipau tuli kisnam ngimshim kamshim lade ka jingya lenti ka busuk por sa kapor udon ringkat bat ngi bat ya ka bangilala ban long kum ni kum bangilong ngingit skam ru banang ni syakmat onda ka khat nyau trik ngin rakhi ya kata ka jingda post nam jong seng ngikmi lenti ru bagi snam ki bansawan le si de ki wei pat ki noelam lada umde shu mangi kinang la ban pentulun ya kani ka shalentem bat ban kit ban ba ya kari ba kajak indriu hi baro kowe ke HYC gede kata ka kaja hakapliang kabahe jong kani kajak indriu idang dei tang itai berit isembo khau ringi so sarong pat baga jing ya lenti ka jongi ngilala ban sei ya kisipai ki banlong kita ginong kit nong ba ya kari ba kacai benriu langba ki kam ki ba ki le ini de nuksa iba kanong kisipai jong kanong klung unit kila le bat nginget ru bat kiwe kisipai jong HYC nang ni syakmat ru kin pet ya kani nuksa nakani ka jingle jong kanong klung unit na so sarong ba kim siang adon kam ban bu de kinong shna andre ki penun kam ya ta ka bormet ka jongki ya ka jingla ka jongki ban tei ka ni ka yeng kan de ka nuksa ya ki weiru ki khot jong ka seng ki badon hakeleng jong ni ka pri uhinyo trap hi barok ko we kani ka sngiru ya ka ba ni penthma ya kinong kit kam jong ka HYC nong klung unit nam tau snam arja arfsa hado snam arja arfnyo ngasoban kentu ya kini kit khot ki jongi ki badon hakani ka shnong hakani ka jaka ba kinma ya ki kintin smai ki kintin kular ki ba fi filashim kata kalong ban kit ban ba ban yada ban penne pensa khamtam e ya kani ka jinglong bakerpang kan jong ka jat benri nyutrap ka bi ka jongi ba kumju ru ban kit ban ba ya kani ka shnong ya ka jing e jong ki nong shok shnong ki ba ye ya ki jong pi ki badon hakani ka dong hakani ka jaka bat kumju ru nam ta kani ka dong ka than hi barok we pin pet ru ya ki kam ki ba ka si gale na kapur sa kapur la shim ya kani ka senjam man ta ka si ban kit ban ba
sa sisian pat yang takalengkor ban yakit ya ba kanika unit ban syakri yang kanika snong thaw ka jongpi ba pinpet nuksa na ki noilam ki ba pi piladon iso sarong hidi ban so sarong ba noilam jong ka West Kasil district ude nong song snong jong kanika dong mathan ka jongpi hidi ban so sarong ba ude noilam ubala ban yalam jaga district baro koy umde tang po district umde hakajo ko po la dai ru secretary in charge administration jong ka HYC sengkmi baro koy apo ka jing alam ko jong i pinla banle ye shibun ke ki bon wanra e ka jing kala hakani ka snong ka taw jong pi kita ki di jing kentu ki bana kaliang ka jong a kumunong ilam ka kwa banbu ahmat jong pi